Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Wailad Mikishila ubade umintri ka sorkar jilla ulaythu baki officer ki badan hathangsko East Gente Hills ki dang ap ya ki ba Haïing ki ba wan pentip Lada don ki ba dang Khlad Hapoh Krem. Habaya Krem ba unongsan Hima ling ba kapun ulaythu bahadu menta kasngi omdon shu ki ba Haïing ki ba wan pentip namar ki officer ki apru ya ki ba wan kam ki ba Haïing Lada ki dang don ki ba dang Khlad Hapoh Krem. Ulaythu ba ka kenhun balapha daka sorkar jilla ha ka jingilam uba lakmen rumboi ubade umintri katanat puli puthi kinsa pha eke kai phot cha umintri rangba ka jilla ukonrat ke sangma ha ka la sni ublei ka bade ka khandai trik urumphang 8000 arphunriu hadien bakilawan manjurep shathangsko min ha ka santrik menta ubanai shu ulayathu ba hadu menta ki pulit ki officer ki dangdon hathangsko banwat ya ki bala Khlad no henre hadu menta ka sni omdon shu ki ba Haïing ki bawan pentip ulaythu ba ha ka jaka ka ba bthei ka Krem doyong ha thangsko ka long ka ba jingai bat kalinti ka ba khorung khorambha halor ka jingkno ba la bandon daki spa ngot ki ba Khlad no Hapoh Krem namar ki Krem ti doyong ki don henriu tli uba Wailad ula kentat namar hadu menta kat kum ka jingyo jingkhen na ki officer ki dang yo sei hadu arpunyo ngut ula pentip ba hadu menta omla ban ai jingkhen la ki don kat nungut Hapoh Krem henrei la shushim jingkhen na ka Jingwankam ki ba Haïing.